Kalak bandai bangi sengap ya ka jengruai, ngimpule ya ki kot, lane ipek ya ki nuki video komedi. Hakini kesengi ngisngap ya ke jerwai hakapor bangi terekam hakapor bangi lenti ngitem ya ke sur jerwai hapok kali jengi empat ngiong halade ngi penut por ayu namar bangi susngap ya ke jerwai hakapor bangi don haki eki jaka ngipet ya ki video komedi ngipet ya ki perang video hakapaki bro ki pendom iwe ya iwe Henry ngan ongipi bakane kakata ya ka jingim jengi namar kanu ke sur jengruai ngisngap kawai pagawai ke kenten karung hapok ke jemut ka jeng perkhat jengi kawai pagawai ke video ka bangepet karung hapok ke jemut ka jeng perkhat jengi bar kumta habaki rung hapok ke jemut ka jeng perkhat jengi suki pasuki kan dilute lani kan pengkela ya ka jemut ka jeng perkhat jengi bar kumbangi pej kumbangi sengap kumtaru ngin perkhat bat kumbangi perkhat kumtaru ngin sakren bat kumbangi kren kumtaru kan long kakam lani ka jingle jongi bat kumbangi le kumtaru kan long ka jinglong lani ka habit jongi bonsen ka long kumne baha kapor bangi ngausi ni saut nat pan sengap ya ka jingruai bas ngausi ni saut nat ban pej ya ke film lani ki video ki bas ngausi bat laga don ki batem ya ke jingruai ke ba komen ka jingruai ke ba shot ni ongki ngau ba pan penlip ya ka tu ka jingruai jongpi namar kumbangi ngau kumbangi puson hapo jong ka mensem jongi kumtaru kan don kata ka vibration napo jong ka mensem jongi but ni kwa ru ba kata ka environment lane kita ki batona sabdong jongi ru kin long kumta kumbangi perkhat because that is what inside our brain and that is what we are matching with ladangi kwa ban pengkelah ya ka jumut ka jem perkhat jongi ni dia ban pengkelah shwa ya ka ka bangi ngap ya ka bangi pek pechwa ya ka nuksa ya ka jingim jongi marwai marsen khi na ka jing thia jongi ke ka bangi kwa bantip ni kwa bantip bajia ayu hapo jonga nagi imlang salang jonga jia ayu hapo jonga perthai baro ka wei ni plate ya ki news ni plate ya ki kot khubor pitip ka ka kamram jonga media ka kamram jonga media kalong ban ayangi ya ka jing tip ke ka bas new ka bajia saudong jongi kin om yutho ipi ya ki ki ba baha ki ba chia hapo jong ki lemlang salang jongi kin yutho ingi ba menen kasngi don matu hangta don ba yesho hangta don ba sya peniap hangta don ba sya kawang petrol bom hangta don ba sya kawang tiar gas hangta kin pen ipi ya ka khubor ka ba sniu menhagane ngayo iya ka wega news reporter hakaba don ka jingjia ka ba ngosi bha ka ba jia hapo Madhya Pradesh kadon kajing shlei jongko hakaba don ko wei ka ying kala syarat hakata ka flood but hakum kata ka por kiwan kita ki media kiwan ban interview ya ka longkmi jong kata ka ying but ki kali ka hakata ka por baka sngo kumno habadon kum kane ka jingjia haka jingim jongka Henry kata ka longkmi ka ongi ki ngas ngau komen kita ki media ki khemi lenti baka ne ka longkmi kan yet ho ya kita ki news media baka ngausi namar baka ying jongka kala syarat hakata ka flood Henry habakani ka longkmi ka yatho ya kita ka media baka ngaumen kidap da ka jingphala kumno kane ka laban long habaka ying jong pha kala syarat hakani ka flood kumno padang kemen kata ka longkmi ka yatho ya kita ka news reporter baka kemen namar omdon uweru udkhot jong kata ka longjing ubalayap hakani ka flood na kata ka daw nga kemen PE kata kalong ke kamram jong ke media ban wat ya ke khubor ke bas new ban wat ya ke khubor ke bas ngausi ban pen i yangi bat habang yo i ya kita ke khubor ke bas ngausi ki khubor ke bas new ngiro ngikmen bat kata kalong ka jing new ge jong ne ka perthe ka imlang salang jong imenta bonsen habang ipej ya ki kot khubor ngipej ya ke ngipej ya ke khubor ke bas new bat habang yo i ya ki khubor ke bas new ke bajia hapo jong ke imlang salang jong ni ong babanta sing ka ngobang ba ban pule ya kot khobor lada kadon ka jingyak hi lada kadon ka jingya show hapo jong ke imlang salang jongi yong ani jing ngobang ban pe ya kot khobor kani ka news media kinom ya tho ingi ba manen kaski daki pho hajar ki bru ki thia da ka jing suk ki yo ya ka jing im ka basuk ka bakmen kinom ya tho ingi ya kata Henry kin ya tho ingi ba manen kamet dan batu hakata ka jaka bad hadin katu kani por kin ya tho biang yangi badan batu biang hakata ka jaka bad hadin katu kani por kin ya tho biang yangi badan batu hakata ka jaka bad haga bakhadu ngi declare ngi penbena bakani ka shnong kalong ka shnong ka babon ba kinong tu barkumta kan donno kata ka mensim jong ka jingting hangi barkumta da ka bapet ya kita ki khubor ke bas new
ngi perkhat ru kumta bat habangi perkhat kumta ngi keren ru kumta bat habangi keren kumta ngi penlong shisha ya kata kashnong bakalong kashnong ka bato bat haga bakhadu baro ki biru kinting habaki rung shapo jong kata kashnong pi daga jing pet jongi kakala shaka jing perkhat jongi naga jing perkhat jongi kakala shaka jing keren jongi bat habangi keren shia keren ya kata ka jo shika jo haga bakhadu kan long shisha kumta ho ngimtip laga to kashnong ka bato ni Henry ngi perkhat bakalong kumta ngi shim bakalong kumta bat ngi sngo bakalong kumta ngani tho ipi baki media ken ye tho ingi ya ki bajia ki film ki serial ken ye tho ingi ya ki bajia Henry ka shong hangipat ya ka bangi digest ya ka bangi bam kumbangi bam kumtaru nginlong ngani tho ipi baka por step kamlong kapor bangin tap ya kita ki bas new ke bajia hapo jong ki imlang salang jongi marsan ki na jing thia jongi ni shim ya ka phone ban pe ya ki status ban pe ya ki post ki baki perlo jongi ki post ngan kali pi hato kata kalong ko kam ko kong santam haga jim jong pi marsan ki thia ngin ai ya ka jimut ka jim prakhat jongi da kita ki khubor ke bas new da kita ki status ki baki perlo jongi ki post menden ka sngi Henry ngan ongi PM kapor step kalong kapor kapakar pang haka jingim jongi. It is not about what is happening to the world around us to be filled first in our brain in the morning. Ngimde ban pendap shwa ya ka jimut ka jing perkhat jongi da kita ki ki baja saudong jongi. Henry kapor step kalong kapor kapakar pang nak mata jongi. Nengkong shwa nang ban aingu ya ublei tap ya kata ka jingbam ke bakan jaman sim haka jingim jongi. Ka jingbam ka ban aingi ya ka jingnang ka jing start ka jing shempang bat ya ka lawe ka ba pernai kata ka long ka ba don kam bangin tap hapo ka jimut ka jing perkhat jongi ha ka por step ka de ka por na ka menta jongpi kmi shwa ya ka jing im jongpi bat habangi le kumta kinwan kita ka jimut ka jing perkhat ki ba bha hapo jongi kumba kita ka jimut ki jing perkhat ki ba sniu ki wan hangi kumtaro kita ke jimut ke jim perkar ki babha kin wan hangi kowe kan a jimut ipi le shwa tang shitayo ya kane marsin khi na jing thia jang pi kan mau shwa yelade kan mau ya uta unong bu nong thau ubala ai pi ya ka jingim ka bathamai wanam shim ya ka phone pi marsin khi thia wanam check ya ka message wanam check ya ka post ka baki bariu ki post wanam check ya ka khobor ki bas ngosi ka ba ja saudong jong pi le shwa tang shitayo ya kane to pule to pej bat to snap tang ya ki ka ba pi kwa ban long haka jingim jong pi habangi pej ya ki video biria hakata ki video in yo maki bru ki le ben iwe ya iwe ki le prang ban pen po ya ki to ki we hoj ngirki ngikmen tamakan mau yakini ya ka ka bangi pej ya ka ka bangi snap kum taro kan rong hapo ka jimut ka jim perkhat jongi kalong kum ka jan ka bak kejit ya ka larangi bo ya ka jan ha ka jaka ka bajak lia kan kejit ro ya ki ki bajak lia Henry larangi bo ya ka jan ha ka jaka ka bak khoj kan kejit ro ya ka ka bak khoj bat habangi khrwat ya ka ta ka jan kan mi ro ya ka ka bak jan ka kejit kumta ngan ongi pi nang manjit haka jim jong pi ya ka pen kejit namar ya ka pen kejit ya ka taru pen clay ngin second do pi ya ka pi pat ki video tar hadu ka por bye bye stay safe